samla kamai Rapido ha Shillong ha ka jingïakynduh bad ki lad pathai khubor ki la pynpaw ka jingsngewsih kaba jur namar ka jingkynthoh da kaba kynnoh ruh ba ki dei kiba shu kamai tuh ne kamai be-aiñ. Ha ka jingïakren bad ki katto katne ngut ki samla ba kamai arshaka Rapido ki la ong ba ki kamai haba shai bad haba paw, ym haba dum ne ba rieh. Ki la ong ba ka jingkynthoh ba ki kamai be-aiñ kam long kaba dei ne kaba don nongrim. Ki la pynpaw ka jinglyngngoh ïa ka jingleh jong ki pulit enforcement na DTO kiba la khynra mar mar ïa ki Rapido ha ka sngi Saitjaiñ ha Laitumkhrah. Ki la ong kane ka jingshah kynnoh kamai be-aiñ bad jingshah talasi kynsan kynsan ka la pyndiaw ïa ki namar ki trei ïa ka kam ban pyndap pynbiang ïa lade bad ïa ka ïing ka sem. Na ka liang jong ngi kiba kamai arshaka hapoh jong ka Shillong City, te baroh khoit ngi kiba kamai, bun na pdeng jong ngi kiba duk, kiba leit skul, kiba shem jingeh ha ïing ha sem. Wat la ngi la dep ïa ka jingpule ruh, hynrei wat la ngi dep ïa ka degree ruh, ngim ïoh kam, ngim ïoh jam, namar ba pyrthei mynta bun tang ka bam stap. Te na ka liang jong ngi ki khun samla jong ka Bri U Hynñiewtrep, te ngi sngewsih jur ba bun ki jingkynthoh, bun ki jingkynnoh ïa ngi ki samla ba ki ong ba ngi kamai tuh. Hato da ngi kamai tuh, ngi pyni samoi ïa ka dur jong ngi, ngi kah samoi ïa ka dur jong ngi. Hato bun ki passenger na pdeng jong ngi kiba kamai, don kiba ngi shim ïa ka dor, don kiba ai tam ïa ngi ruh, ki sngewsbun. Hangta ka dei samoi ba ngi pan kput ïa ki. Te kawei hangne kwah pynpaw mo balei ba ki don kiba kamai online bad offline dei. Namar lada ngi kamai ïa ka online, nga kynmaw ïa jong ruh last year nga kamai online em. Te ka dor ka duna palat, lada hap siew ïa ka GST, ka wan auto fee, ka wan ka company Rapido. Te la kata ruh em ka dor kam ïahap shuh, ka duna palat. Bad ngi ngi trei kino kam bad ngin ïoh nong. La uno uno ba leh business ban ïoh nong beit. Um don ban ong duh nong phi. Te kata ka daw nga ruh tang ba ngam shim ïa ka call ba ka poi ar tylli ki call, ki suspend ïa nga shi snem, 1 year. Te kumba shai tomorrow nga call company, ïa nga leit kynduh hapoh Malki. Kata leit Malki pat ym ju don briew hapoh office phi. Te kata ka daw ka pynlong ngiah ïa ngi. Bad tang bym shim ïa ka call ar call ruh suspend ruh shi snem, em. Te haduh mynta ngam ïoh kamai, te shi snem nga kat shi, la dei ba nga don kum ngi ba don lok khun dei. Te ngin pynsa da kaei, ngin bam da kaei. Mar ngi hi nga tip hi kiba ñiah Rapido ne ba ong phi, ki kamai da step, ki bam da miet. Phi. Te mynta ka government ruh dei ban pyrkhat mynta jong ngi kein. Namar mynta bun kiba ñiah Rapido ki dei ki bam donkam donjam. Phi. Shisien u khynnah hi don ka kam ka jam em, u lait jingmlien basniew kein. Lait da ki drugs addicts, ki don jingmlien basniew. Lada u khynnah pat um don kam don jam em, u poi tuh, u poi ka dih drugs, poi check kam ki basniew basniew kein. Te kata government ruh ka dei pyrkhat jong ngi kein. Phi. Te mynta haduh mynta ruh im tip hok DTO ka ong ba next ki la khot ïakren tang nang kam jong ka Rapido dei. Hynrei ngim tip uno ba leit. Te wat na liang jong ngi ruh mynta ngim shai katno ka DTO ka issue ïa ki permit. Phi. Te ka long kane Saitjaiñ ruh ka shu long kynsan kynsan ka checking. Nangta ki checking ki bat hangto, da ki kynta ki bat, ki dih shabi. Nangta da dei tang shi kynta ruh ngi da kamai, ngi la ïoh kamai em. Phi. Mynta ka shu long ka waste kai ka por ka pyni ka pynjynjar ki driver kein. Ka pynlong sim sim long dukhi mo. Te nga pyrkhat ka government ka dei pyrkhat jong ngi kein. Haba mynta ngi i ba kam ka jam ym ïoh, ym ïoh mo. Mynta ka sorkar ka ong ba ngin plie ka lad ngin ïang jong ki jat mo. Ngin trei ngin tah hi. Wat la dei ym step te ba ngi kamai tang 30, 40, 50. Ym step ym step jong ngi em, ngi hap burom ïa kata. Kata ka long ngi ruh kata ngi ong ba ka jong mynta long ngi ong mynne ki ong ba, ong ba hooid kam long safe ïa ngi driver ruh ngi leit passenger ngi thuh. Te ki passenger hi long ngi ki driver hangne hi, kiba long hangne hi, kiba long genuine beit. Long kiba lah ban shaniah kein. Bad ngi ruh ngi ong ngi wat para ban ñiah arshaka ngi ong ba ngim dei ban pynher. Ka limit ka don don, mar Shillong la tip kam don, ngim lah ban pynher te. Teng teng khamtam ki don ki skul ïa ngi hap ban kumno stop ban ñiah suki. Ka long safe te ka skul ki don ki line to crossing mo. Kumno ban ngin suki ïa ka arshaka ngi. Te tang kata hi nga pyrkhat.